ki yawan rung sangut hang ne ha office jonga ha youth center kida ai ku blay kida kren penrit bat ki penbang nia bahaya nga adin bakila ya tu syapang kataka organisation jongki bagi saya penelong ki seminar bat ki conference syaki jaka bahe bang ne po ri India jungi kadu hadin kata kacing ya kren ki pan nanga ya ka hol jungi ba ki kwa ban penlong kum ka kenja exam ti ngaya tu haki ya ki jing maramot jungi bat ya ka jing long jing man jong ka hol nga ong ru yaki ba ngilabu ka air condition ngidon ka big size projector ki sound system ru kila bha bat ngaya tu yaki ba kador kini baro bat ka AC bat ka sound system bat natong sedong ladaki pendon kamlut iki baro kadai prahajar Henry ladaki kuat tang ya ka hall bat ya ka syuki kador kadai tang saw hajar ki pan penban ban ai ya ki si hajar natong sedong ngaong ngimla pan ai kum kata ka dor tu we naki usdang ban phoi mo ukli nga pide sisa sa padar bakat ki padar ki bangai kendu ki sbun ki syad ai free pipat pishim nak pisah ngim yakan slam shu bat ki ngaong ki leiwat sya ka wei pat ka jaka sa kwe pat kepor namar ba ngasmat bantung suntiu bantung jur kamtam ha ki por ki ba nga donakam ha office Hakwe ke sengi ngelap babun ba ki kenyang kila bam ya ki selajung go sentiu azilia uba nga ladep tung ti da kata karyam trei jonga mo mangapong kebatlun lengkot bat kasopti yele kai nga lech sadukan panitit dawai ban penyap ya kita ki kenyang ndang awan pai halenti ngalap kato kadingut ki longkemi ki ba iriu blei ba kat kum mo ka jing pau jung ki shabar apa ki i nga ha kata ka patun lengkot berka sopti yele kai ha surok ki ong parah maki kum katai karyam la se ban khot yu padar kadak ayu ban ong ba u dei u padar aba uriam kum katai karyam ngayos ngoi gani namar don bawannya tu hianga adin oh sepang kata kajinya keren jungki ha lenti perlok pi ye ki bangai jau Jesus Christ kumno pingai bapi deu kunjong ublei kumno ngingai bapi deu padar kane kata kajing keli ke bangilap haka gospel ke bangi pule mentaka sengi kita kipat ba ngi so kipan kadak kipan kakampla na jisu pan pensisya ba uday ukun jong ublay bonsir nga sat kli ke kita kadak pitip kadai ke jing mentoy jing pen mentoy yaki shimet kadak jong ke jing pen kelai kupu kadak jong ke jing pen kedang ya ka kupo jong ki kwa kadak bau jisu un sambiang haki ya kita ki kupu ki kwa yo ki kwa yo free ki kwa yo just step just ngi but jamit ru free haba kimyo ya kata kim ngi bau jisu udai ukun jong ublay hoi baro si kata kila yu i bau lapen ko ki bapang bola le ki we ki kam Henry ya kene kenti ki labut yu lumbrum namar kakpo kala dawa kim kwa ban tresitom ki kwa yo free breakfast free lunch sini bok pat u jisu u klem le ya kata hakane kenti kum ta ki arta tinno bat ki jalentino de para Kristen ngakwa bangin ya puson balai ngiduai balai ngilik mas
hakan ke porlen kamtam balai ngi sya jing it balai ngi ha benle ikam isne hato pinget yo jisu tang namar ba open pas bahaya pi ki examin ne namar ba pila yo kam yo jam lada pim yo kum kita ki kam pela hatu pinang yai duai lada pim yo kum kita ki jingker ku pin ngai au jisu bau ri kun jong ublei jayu lada au jisu upong pat lun jin baru ong yepi ban kela ka bamut pin ngai yu ne pindang pan kidak kishin bau dei shisau jisu hakini ki sansengi ki baladep jong gane ke porlen mentau snem pila sha jin it yo lese pila duwai yo lese pila le ki kamis ne yo lese ban job ya ka pop ne ki jing pensyoi henry penban bidang ngop shu hato pin sange no ban duwai ne ban sha jing it ne ban le kamis ne namar katang kwa ban ong ipi wat ngai au jisu lada pi pen yanu jor yu utang berkita ke jingkerku nei kampala bola ban le na ka bentai jong pi henry para kestan bi ngai au jisu namar ba baro kat ka baja ka jing im ka jongi ka de ka jingkerku jungu tak dau ha ka porlen to ngai badai tang bat ngila ban job di jing pensyoi kata ka di jing khot jing wer jong jisu jong ka balang ha ka ka porlen en yero yu jisu Christ junom ba junom amen